Bak Roy Kupar Sindram Balong Ujian Sekretari Jaga Sang Hinyau Trap Youth Council Habakan Haka Jeng Sedang Jangka Safe Hinyau Transmission Kabalong Haka Syitrik Lewing Ajar Ku Arula Ong Baki Jengki Kibakan Sang-San Kibakum Kini Kirang Ya Jash Khwan Namar Baka Sorkar Kasngap Menti Ya Kijing Dawa Jangki Sang Balang Tapan Kedahuni Baka Safe Hinyau Transmission Kalapan Mi Kena Tili Kimat Jing Dawa Ya Kabala Dawa Baka Sorkar Kadeban Pelong No Kerki Wajah Kupor Bak Roy Lapan Damru Ya Kijing Le Jangka TC East Castle District Kabala Penjari Daka Kenan cis pak sah-sah RPC habaki seng balang ketemu bani yakendu yakin ngilam hapo sekretariat. ILP! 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 No rest! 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 No rest! Jongi kum kinoi lam ngiso ban ai kuble ye pi ki sipai jong kajak benrio ki balai flight la kapur ban ya don ringkat ban ngi hakani kasni hakani gaya hoi wala ki labun ki jingkhang halenti sengkieng ki babun na kit khot jong ki seng ki ba fair ki la sha pen phai chala ki jong gi yeng ki sam chala ki jong ki snong ki thau ring so ban ai kuble yangi wei po wei ud khot badu supai badu samla jong kajai benrio ki bala pelai la ka jong kapur bangin don hang ni nak benta kadau ba jong kajai benrio nyau trap kumba kinoi lam kila de ban pen bena bangi lai lon sia kata ka safe nyau trap mission lane kata ka mission nak benta ban yada bat ban kentiu yala ka jong kajai benrio kani menta ka ski kadai ka jing sedang jong ka jing ya hi ka jongi nang ni syakmat nyin nang penjur syusyu ya ki jing ya hi ki jongi haki snong ki thau haki district bar haki jaka ba fair kani kajing sedang bat kajing pentip ya ka sorkar balayalam do konrat sangma bakajai benriu nyau trap kanom bit syu ya kijing kular bat kijing penbe ki jong pi ngikwa ban yoi ya ki kam kaja syai ka resolution jong ka ILP kaja syai ka resolution jong ka kting khasi balai om pensitom ya ki tu ki pulet bat ki bre ki badon kti ban penyap i ba che balai baka job reservation policy kano siliang jayu yaki kambam sap ngilai kajing kelam jong udom ngilai yoi ya kajing bam sap lengba ka sobahagia skim ngilai kajing bam sap lengba ka smart meter ngilai yoi kajing bam sap wat yu khau badai ban ai syaki badok besok syaki kena skol jayu yaki ni ki kambam sap berokot ngikwa ban bu jingkeli hakmat jeng sorkar balai ki khun samla ke jongi ki sat ki terha namar bom don kam don jam ngikwa ban yo ya ka juba bat ya ka jing penikam na kaliang jong ka sorkar bakadai ban thongkam kloi ya ki pos ki balat bat dai tang kata kini ban wanra ya ka reser ya ka policy bagi khun samla ki jongi kini ban yo kam haki industries haki company ba fair Norbun ubriu benabar usuan teman kejet ya kaspa na kari kedot bat kangap ke jongi rengi ki khon samla yem yo kam yo jam bat kawei na ki jing dawa jongi kum ka kenhun bahot wala ka sorkar kalong ban pendu no ya kita ki ketam ya khalai hakani kejela ka jongi rehadu kani ka khlemat ngimpat yo i pat bon wanra ya kan ban repeal ya ka gambling a kataru kani ka jing dawa nakaliang ka jongi namar ngim kwa bakajela bat kajai benriu kabalah tip kum kata kajela jong ka jing nang jing stan on tip no ya ka kum kata kajela jong ka ketam ya khalai bat kabakhadu kadai habai dei bat uput usam ngilai ka jing bakla hakani ka jing ya lenti haka wat ka baningkong bon ni jaka jong ka hima ka jongi kila sya pengat sya asam ngila dawa na ka sorkar bakani ban penbet nadu kani khlemat kampat penbet bakani ro kani gajing dawa ka bakaseng kum ka kenhun kiseng balang ki badon hang ni ibu ahmad jong ka sorkar bat ngikwa ban kren syairu syakani ka sorkar kum bangilai ba menin menit ka DC lemba kataka section 144 kalapen bena ba om syak bani lompat ba om syak bani ayat pat ba kajing keli ka bangi kwa ban keli kana sorkar kalau banadu menu
bangi kum kinong syong snong jong kajala ngidon kam permission daga DC ban ya kendu ya lagi jong inong mi khmat ngijit mangi ya ki ndai memaki kijit yang ni bagi dia kinong tray ki syakri ki jong ni ka DC kam dei ban syaya lambak lah hakini ki license nam ngiyoi bakadon ka jing persyang ban set ya ki suntur ki jongi ban kran ya ki jing shisha kadon ka jing persyang nakaliang ki bor jong kaan ban set ban penthut bangi kum kinong syong snong ni nomi sakmat ban penpau ya ki jing dawa ki jongi kum ka jai ben riu bat kum kinong syong snong de lor kata kanong rem bagi sa pentri kami kini kian ki ban khanglat yang i bangin mi sya surok rega jingwan ka jongi mentakas ngi ka de ka jingjob ya ka bangi penpau bahagari sen syarpat ba upat ba udon ka bor ngi kwaru ban penpau dah ka basyai sa kanila sorkar balada kinong tawan kibangi la jet ban tawan kimla ban snai kian kiban yada ka jai ben ka jongi ka de ka kamram jonga ba jong pi bangin mi sakmat ban petre ya kian kibangi dot ban kan kon samla bat pari kani ka jingkhot nakaliang ka jongi kum kinoy lam nang ni sakmat lada don ki program lakalong ki program parti lakalong ki program jong ka sorkar ngin mi sakmat ban keli jing keli lakalong yo konrad lakalong yo preston lakalong yano ngin keli jing keli syai ka LP syai ka tin khasi ngim dei ban aila bakin pelong jelang da ka besuk kidkhot jong ki seng ngin sa ptha ya pi onang ilaya syong kumno bania sakmat reka jing khi ka jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani kasni tat hadu bangin penti kena banaki kenai teliki mat ki bangila bu hakmat jong na sorkar kawai hadin kawai kadai benur long bat ngin nom syong that ngaken tu ya pi bambi phinom that phinom luat nak menta ki dau ba jong ka jai ben riu ngakot riu pi ku munoi lam waswa bangin penwai ya kani ka jing kendu ka jongi mata asngi ba ku mangila kren nadu ka basdang niwan hang ni ban yaki ya ka sorkar ngi klamwan ban penwet ya kayat kayeng jong weipat jong ki weipat kinong syong snong jong kajala ngaken tu ya kin khot bala dan mi na kani kajaka ngin mi da ka jing tip priu tip play ngin yat la ka jong kanti ngin op penlet ngin op penthut ya kayat kayeng jong ki weipat kinong syong snong kan mau baka jing ya ki ka jongi kade ya sorkar bala da don kam ban ya tengku ban ka sorkar ngin ya tengku kata kare gajing khot bat gajing kerpat nakaliang jok kinoy lam ngasuban kentu ya baro kidkhot ya baro kiseng ki badan ki paper ki badan apo ka syatri jong ka safe nyo track mission ba pimbo renti ya gajing ka jong kinoy lam ba pinyaya ya kalinti ka badai da ka jing tip lay bat ya ka kubur ka ba kinoy lam kin sa pen bana